Ngi hap leh da ka torchlight. Oh, me na se light ni paralok. Nata ba kren. Mar shen ba leit light wan ka. Sha ai leit te paralok la jah. Oh, ka jah na internet ruh. Dylan the beautiful can say hi. Also, ai mo paralok ba ka lip ka light mynne. Ta ka daw ka lip lang ka phone ruh lip lang, light ruh lip lang. Lorshai said hi. Hi Lorshai. Kumno phi long? It's my birthday. Oh, Dylan's the birthday king. Happy birthday to you. May God bless you. Always be happy. The wonderful years. Wanda hon ka kong ngor kong ïeit. Kata pat thiah, em, pat thiah ra ngi da dep shet jingbam ngi. Kong kong ne ba ba ne Wanda. So kumba dei kong kong ba. Wanda. Kynthei. Kynthei kai. Kynthei Wanda. Sa subscribe lang mo paralok. Wanda. Ani sa tulop ham ta semua. Wanda. Nana ba lip light. Ani mai rkhie ni kong mom de. Kong mom. Pynjah mo. Lip light. Hi. Tang i la ne ngam nang la pynpule to. Balei ba dum kumto. Ba lip light phi. Ni kyndit sa nga hai rkhie phi. Kyndit mo paralok rkhie ni. Nga bur rkhie bit kumne dei. How are you? I'm fine. And you? Ai Chikmen said hi, hi Ai Chikmen. Ni la lip light te paralok ko te ai. La lip biang, la lip biang em se sa ken la lip light. Ni lip light mynta sngi hangne ni. Boring bha mynta sngi lip light ban trei kam ei ei ruh ym ïoh trei shuh. Vicky Singha. I'm hot now with. Kano pete thiah ju phai. Sa shipang hi ngin thiah na. Khongrang said hi, hi Khongrang. Slap ne em se shetu. Mynta rang tang ba balei mo. Mynta da miet kein la rang hynrei mynne te ani jingjur slap. Tang ba u slap. Do you recognize the Latu? Wei ta Latu. Ai Chikmen phi dei na ei. Ngi dei na nei na Mawlai Banalari. To i wei ba rkhie balei kren re shu sngap. Inang. Na to man rkhie. Arjun said hi, hi Arjun. If you like this channel, please share, subscribe. Wanrah jingbam Khasi lang mo lashai. Ba Sakli hano. Wana Jaya. Wana Jaya. Jan to ka hospital Robert. O ka jok hi mo. Hot. Bidang rum pat san thiah re em. Best part ba rkhie kumne, hooid keiñ. Namar ba da rkhie kumne la tension ta. Ooh. Do you recognize the panda? Ïing ba ai aïu jong phi? Kumno to? Number. Long ai number. Oh, long ai number. Em phi number. Shu kwah kren hangne te ai number te da ai number phi hangne por ki la ong ai la ngi ruh. Backside girl is my. If you want her or me? Oh, no, no. Wanrah. If you want her, halai mar. You come and take it. Wanrah halai mar jingbam. Ah, ni. Ah, ni lai mar te. Nga tension exam ba wan tang ba rikhi phi la ja tension. Ïa subang eh ma paralok. Subang ba jingki. Kupar. Wat ju tension. Ani peit ne subha beit. Ngi te ngim ju tension re ngi. Lehkai Mobile Legend no sis Khasi. Nga la dep lehkai tang ba mynta ki por ne ngam kwah shuh. Free Fire ruh nga lehkai hi. Ui Khasi, ui. Manisha, phi dang leit class ne kumno ym leit shuh phi baba. First time leh Khasi ha live. Ani bun phi Khasi ba leh live. Balei ym long re ban ai number jong phi ïa nga. Em phi ai jingkmen ka kong mar em phi la bun te ba ai, ba pan number phone tang ba ngim ai re namar ba ïa lehse kito kiba shait peit ki serial jong ngi kin sa ong kumno kin sa ong ani ïa kito phi ai ïa ngi pat ym ai. Long kumta kein dang ai number phone kumne long ki don hi ki briew ba jealous ma. Kong Mithai la samthiah. Peit tei, thoh Kong Mithai ym dei re ma nga. Dei phi ha men ong. Eh, ni ym dei re ma nga. Nga kong phi men ong. Ngam dei re Kong Mithai, nga dei Kong Mum. Send ID Free Fire noh tate. Hai lehkai lem. Ngam send re jong nga jong. I love you, love you too. Da kwah number sa shu ai ha Instagram te. Wan pan na ïing i mei da kwah number. Banisha ïoh ïa rwai jingrwai. Rwai, rwai. कहो ना प्यार है। दिल मेरा हर बार है। I'm 21st number in both Mobile Legend of Shillong Pro. Use Magellans and Assassin. Oh, good job. Me, I'm so noobs. Mobile Legend. Long ban ïakynduh ha lai mut bad phi. Ngim don por phi ban leit ïakynduh namar ngi don ki por ban shad jingbam, da ngim shad jingbam ngi ïa shooting film. Peit wat da mynta ruh dang shu dep shad jingbam, ni ngi bun kam ha ngi. Kata por dang leh live. Starting shut up. Hoi kein ta, ngi dang shu dep shad jingbam te ta ka da. Da phi rwai sa subscribe bad like. Rwai jingrwai ïa u kein. Rwai jingrwai ïa u. Wat shu pynah than u thylliej. Ïa ngi ki thei phi nang ban pynbiej. Da ba briew ba phi don wat sa sarok. Love you too, girlfriend. Love you too. Banrap, Banrap Shadap. Hi, Banrap. Oi, kein sis, ym ju dei re ban ai kulmar u number phone namar ba pyrthei snem mynta. Ka dei kein Banrap, khublei shibun ba phi ai mynsiem. Hello, आप किधर से हो, madam? Hello, आप किधर से हो? Yes! To la mih like. Subscribe lang mo paralok. Ba phi itynnad kane ka live jong ngi para Khasi mo, ngi ruh ngin ïa ai jingkyrmen lang ïa phi ruh. Love you too, baby. Phi sa shaei, phi sa shaei leh phi sia. Em, Mawlai. Ngi sa sha Mawlai Banalari. I hun bha em. Kaei i hun. Hello, hi, hi, Angeli. Hello, Kritina. Good night, good night, Kritina. Sweet dream. If you like. Don na sana. Subscribe lang ma paralok, subscribe lang kumne. Khublei shibun eh phi paralok. Belly press kato karo. Oh, nice to meet you. Phi dang pule ne em? Pule shuh mynta. Good night, good night, Angel. Do you Hi, Uma. Hi. Hi. Pynlut ka por bad U Trai mo kong. Hooid, khublei shibun. Khublei ba phi ai jingkyrmen ïa ngi, ai kyrshan lang khamtam eh ha ka kam ban shakri U Blei. Ngi te da dei ba ngim kren sarong ruh man ka miet man ka step ngi shait duwai hi U Blei mo, shuwa ban thiah, shuwa ban khie. Kumto don teng teng ba ngi kyrkieh ba ngi bun kam te phi tip ngi mynstep ruh hap sha jingbam, mynmiet ruh hap sha jingbam, ta ka daw ngi wat sngewbha eh mo paralok ki jingduna ki jong ngi. Good night baroh, thiah suk sa kynduh pat wi live jong phi sia. Hooid to ngi leh live man ka por. कैसे हो? बिल्कुल ठीक हूँ। Okay, bye. It's time to play Mobile Legend. Okay, Kupar. Good job. Win get 10 LK. Oh. Where are you from? We are from Meghalaya. Phi ïa long balang aïu sis, ngi long balang press. Shet jingbam aïu, ngi shet jingbam Khasi phi. Phi dei aïu ïa itu i ba don hadien jong phi? Ai lang kumtu. Ine ba don hadien jong nga, i long i dei i kmie ha ka serial mo. Ngin sa pyni la Saturday, sa subscribe lang da phi itynnad mo paralok, kyrshan lang da phi i ba ngi dang duna ruh sa ong lang sa comment lang mo paralok. Hi, itu mano ba nadien dei aïu bad phi? Ini dei ba ak film lang bad ngi ban sa pynmih lashai Saturday. Nga dei nga long ban kynduh bad phi ha lei. Ym don por ïa ngi. Mary Lynn Makda, hi, hi, good night to Mary Lynn, thiah suk, U Blei kyrkhu ïa phi. Nga Niamtre. Oh, Niamtre. Nga la dep subscribe ïa phi, khun tipsngi i mei, dang leh bha ha baroh ki kam ba phi trei, khnang ba phin poi sha ka thong ba phin la mut lypa ha ka mynsiem jong phi. Ta khublei Witness Dkhar, khublei shibun eh ïa phi, shi hajar nguh eh, dei ba U Blei uba ai mynsiem phi ban kyrshan lang ïa ngi. Te subscribe lang ma paralok eh. Ba la ïa dang mut ka ïa nga. Phi dei na ei kong, ngi dei na Nena Mawlai Banalari. Oi. Oi, oi. Duwai. Duwai re ngi dang, ni ngi dang leh live. Em i dei. Ta, thiah suk ma. Thiah dang kloi. To ïa bun ïa re. Ta. Ta. Ta, ta, ta. Ta, tikno. Technology. Em i dei na na jong phi ne i mei ne ngam mut ban ong. Oh em. Shu long ngi ïa kynduh ba ïa ak film lang kumne te. Ngi la long kum i mei, la long kum i na na hi kumjuh hi nga kheiñ kumta em namar ba am rangbah ïa nga. Pynhun kurbah. Sat hai hai Pynhun. Hello, Mohan, hi, hi. Mawlai Banalari, hooid. Bah Kyntu Murkoh, lada. Lada U Jisu u don ha ka jingim jong ngi, ngi lah riewspah lypa lada ngim thikna bad ngim don ïa U Jisu, wat lada don bun ki spah ruh ki dei ha kiba duk tam. Hooid, kata ruh ka dei. Ngi lei te da ha jingpyrkhat jong nga lei aïu kata ka spah. Ym donkam re kata ka spah. Hynrei ngi shu hun beit ïa kaei kaba U Blei u ai ïa ngi. Namar ba ngi lei te jinglong doh jinglong briew jong ngi lei te ngi kwah em ïa kaei kaei. Hynrei te kata ym shu ei ei re namar ha jinglah kot bor jong ngi namar ba tang u Soitan lei te uba wan pynthut, uba wan pynshoi ïa ngi ha ki kam kiba khamtam eh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Hynrei katba ngi lah ngin kiar mo, katba ngi lah ngin buh beit ha mynsiem ïa U Jisu uba la ker lada ïa ngi U Blei. Paralok ba ïeit ba phi ïa don lang hangne ka miet kaba mynta ngi sngewskhem eh ba long mynta lei te ngi don tang ar ngut ba leh live bad phi hynrei ngi ïa bun hi. Sa subscribe lang mo paralok lada phi sngewtynnat. Ngi lei te ngim don ei kyntien ban ai ïa phi tang ka kyntien sngewnguh kaba ai nguh eh ïa phi. To ngi dei shipara ha ka jingngeit bad sa thiah suk kata kut bad phi ïa don hangto. Hooid, khublei shibun Rangkynsai Ksiar. Phi ruh thiah suk. Ka mut family friend kein, hooid. Balari Nongspung. Hi darling. Oh, Banri Tngen Nongspung. Hi, hi darling. Hi, you too darling. Where are you from? We are from Meghalaya. Badap Dahun Haru. Amen. Amen. Ïa phi ruh Badap. Okay, ba. Okay, ba long ban ai tang u number. Which part of Meghalaya? Shillong. कैसे हो? ठीक हूँ। Manbhalang Marbani said hi, hi Manbha, kumno phi long? SL Chen, thiah noh la miet to, sa shipang ngin thiah noh. Subscribe lang mo paralok. Banshim T said hi, hi Banshim. Nga la pang. Asam thiah re. Ngi mut thiah noh hi. Phi sah lang ne. Ngi sah lang. Hooid, ine i dei na Nongstoiñ, i wan sah hangne ba wan act shooting film. Ka dei ba ngim shooting film, ngi la shad jingbam, ngi la trei kam ïing. किधर है, किधर, ka mut ïing to. Shai. Shane sha ïing. Phi sah shaei, ngi sah shane sha Mawlai Banalari phi ba. Bin Nongrum. Bye sis, thiah suk, U Blei un don ryngkat bad phi bad un kyrkhu ruh ïa phi ha i ïalam baroh, kynmaw ba buh tang ki jingduwai ha U Blei hi ngin jop ïa kiei ki jingsniew jong ka pyrthei. Hooid, khublei shibun, khublei shihajar nguh Bi Nongrum, phi ruh U Blei un kyrkhu ïa phi man ka sngi ha ki kam ba phi leh, ki jingtrei jong phi mo. Thiah suk. Phi jai jai bha, sngew ïeit bha sngap ka voice jong phi, khublei shibun. Like lang mo paralok, subscribe lang. Da phi itynnad. Balei kumto? Ha? Sesha, hi Sesha. Paralok, like lang kumne mo. Hooid to, khublei ïa phi ruh sister, sa kynduh pat lashai lane la shi sngi lashai ruh ngin leh live beit. Ba ngi sngewtynnat ba leh live te. Ba long kumta kein, da ngi leh live ngi ïakren lang bad phi kumne mo, phi ai jingkmen, phi ai jingsneng lang ïa ngi ruh. Hynrei te ïa kata ban ong ngi tension te ngim tension re, ngi ngim buh re kata jingtension. Ngi buh leh ïa uta jingtension namar U Blei u don lem don ryngkat bad ngi te. Wat khuslai re kata jingtension. Leh ïa uta jingtension. Marbaniang, pyni dur ito i wai. Mano ine? Are you from girls Meghalaya? Hi cute. Are you so cute? Thank you. Da thiah suk wat ju shna ki video khlem akor mo. Ba ïeit to, khublei shibun. Ngim kwah re ban shna ki video khlem akor. Ngi kwah tang ki video ban ai jingsneng lang. Para Khasi, khamtam para Khasi mo. Man ïa kiwei leit kren re. Pynhun kurbah. Ngam ju miss ban peit ïa ka live Nisiria jong phi, ka phi ka best, I keep it up sis. Khublei shibun. Khublei shibun wa. Peit i nang ha ban rkhie. Phi tip da don ine ngi lait tension shisha. Ngi shu rkhie beit da ngi trei kam ruh. Da trei kam ruh ym lah ïohsngew ba rkhie beit ine. Ngi sngewtynnat bha. Yn nai dur bha briew, yn nai jinglong ei ei re. Tang ka ïa comment beit. Pyni dur itu oi ruh. So cute, thank you. Your smile so much beautiful, thank you. Kyndit me. Ne miss. La. Oi, oi to da nga ïoh por tang namar ngi ba la don khun te kham jynjar hi don na kat bad phi kumne. Oi lei lei re tang tang kumne te lei lei re mo. To U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi mo Bi Nongrum. First time you live watch. Oh. Said hi. Articles ïa pynïaw. Ni la long te an. Ani pang. Itu i kong jan long kum itu ba bam trek spicy. Lyngdoh rngaid ri kynti. Hoi, i dei kan? Dei. I dei. I sa ta rai ne. Pat thiah se katno baje, phi shait thiah katno baje. Ani ngi thiah miet bha, kata ruh ngi thiah miet, kata ngi khie dang step, mynstep ngi shait jingbam, mynmiet ruh ngi shait jingbam. Mynsngi pat da lait por, da dei ba shooting ngi la hap shooting. Bye, good night Moses, ta phi ruh thiah suk. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun ba phi ïa don por ban jahthait bad ngi ha kane ka miet kaba mynta. Da phi itynnad sngewbha sa like lang mo paralok. Please reply me comment. Ngam reply. Reply utu briew utu te. U kren aïu. Nga reply tang para Khasi. Lane kiba kren sngewtynnad. Te. Ung mrad khlaw. I bha briew bha hato video ba bam 3X spicy i pher dur ha. Thank you. Ym lei lei re uto. Ym lei lei re. Hi beautiful. Hi Sam. Baris Mynsong, hi. Baris Sam Tom, hi. Phi shait peit ne em ïa ka ktien U Blei? Hooid, ngi shait pule hi ka, ban ong ban peit te ngim lap. Ngi shait pule hi, aïu, shuwa ban thiah kumto shait pule hi. Shi lynnong ar lynnong kumto da ngi lah. Kumne ba ngi bun kam teng teng ngi shu duwai. Namar ani jingbun kam te ni. Hi, I am Harish. Are you from Uttarakhand? Hi, it's nice to meet you. Video. Sngewbha ban ai like. No. Ine i ba rkhie i ong sngewbha ban ai lang kumto. Ba heh tang ka rkhie. Beautiful eyes. Mano ba dei beautiful eyes ine ine. Are you finished eating, paralok? Ïa dep bam ja lut ma. Ngi te ym pat dep re. Oh, la dep. Ine nga te ym pat dep. Ine ah samngan. Samngan. Where are you from, by the way? Oh, we are from Meghalaya. Ai phone number jong itu kong sa nga itynnad. Pan phone number jong phi. Wow. Wow, ini ni phone number jong ini. No. Ah, ni la wai. Pretty, you have a cute smile. Khublei shibun ma Pynhun Kurbah. Artist ïa phi. Biang kein, U Blei un kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi. Khublei shihajar nguh phi ai mynsiem kumta ma, U Blei ruh un kyrkhu lang ka ïing ka sem jong phi. Reply my comments. Lin Lin said hi, hi Lin Lin. I dang single em itu kong Yong, kong Yong, kong Yong. Single. She is a single, but she is a single mother. Babush. Hello. Hi. Prakesh Rana, ani kumno to ka dak. Can you mix my YouTube friend only? Can you mix my YouTube friend only? You make. You mix my YouTube friend only. Only. Only friend. It's okay. Only friend. Friend. Yes, of course, we can make friend only. Yes, of course, we can make friend only this live, okay? Phi ïadei balang aïu mo, press. Krum phi, ngi dang leh live bad phi nong. Nga ktien Pnar tang khajak khajak wa. Ni. Ni trem hala. Khajak khajak wa tip nang ktien Pnar. Ngam ïohthiah shuh kyndeh itu kong. La kyndeh ïa phi. Oi, kyndeh ïa nga. Ai, sama. Dil ki dak dak. Subscribe da phi kyndeh. Subscribe, subscribe. Subscribe lang da phi kyndeh ini bariki. Good night kong kong. I love sir. Good night you too. Alexander. Hi. Vincent said hi. You know Hindi language? Thora thora. Roman Subha said, love you, love you too. You know. What is your name? My name is Pretty. And she is mom's. Itynnad bariki. I love you girls. I love you too. I love you kong kong. I love you too so much. I love you, love you all, love you. For the moon and back. Roman, how are you? I'm fine. And you? Balei phi rkhie kumto kong kong? Ba dei la ka jaitbru phi. I dei la i jaitbru ba rkhie beit kumne te. Mynta lei la. Ka bha rkhie beit ban ïa kaba ak mo. Rkhie beit ïa leh sngewbha beit bad phi kumne. Ym dei re sngewbha kiei kiei, sngewbha ban pynkmen lang ïa phi ban lait tension. Your good name. Thank you. Ngi ko di. Shut sa. Phi kong, shut. Okay. Cha cha. Anthony. Hey. Oh, Anthony. Wat sngew ei ei mo, nga kylli ïa ka balang jong phi mo. Ni tang ka balang ruh. Lei lei re, hap kylli beit. Haba nga ong hangne wat lehraiñ re da kren ruh. Tang ba mo, kren ki ktien ba bha kein. There is your mom's. Yes, mom. It's not my mom. Mom's. E kong Yong, wat ju phet se kwah peit ïa phi. Hai, tong la wan. Phi bang nga kong Yong. Phi a. Lada phi bang ïa nga e kong Yong, sngewbha ban ai like. Subscribe. Subscribe. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ai, ai, oh. Where are you from, Prince? We are from Meghalaya. Prince. Yes, done. Thank you, Prince. Eh, nga pang ha, nga lah kumne. Chong phi ne kumjang. What is your good name, please? My real name is Diamond Lang. Diamond Lang. Ta keiñ ïong nga nang mut phi sngewdom ta daw. Dei da. Ym dei da. Em, ngam sngewdom. Nga sngewbang tymban. Ni ito kong ïong i cute ha dari ke. I love you mo kong ïong. Ini ni khublei shibun. Ma nga sa ma ïong. Phi lei phi lei de. Ma nga ba ïong. Nga leh re nga. Your mom nga best, nga ïong te nga best. Eh, la internet hai phi nga. Bai tu phareng bro lawan ong, your mom so beautiful and cute. Ong, thank you. Wow. Thank you. Thank you. Ha? Thank. Your smiles, oh, you are beautiful. Thank you. How old are you? I'm 20 year old and her 42. Kong kong rkhie na bynta nga. Rkhie kein na bynta phi ruh. So please can you sing a song on more? More. No, no. More. We don't know, so sorry. I'm 20. If you like this channel, please share, like, subscribe. More. Thank you. Khublei. Okay, friends. You are beautiful eyes. Mano ba dei beautiful eyes? Ini ne mama. Ini. Ih, beautiful ne. Nga ani itynnad sngewbynnud ban buh noh ruh. Nai pat buh mo. Ïa rkhie beit bad ngi mo. Ya, ya, sngewtynnad lang, ya, please, please sing a song more, please. Song aïu? Which song? Which song if you want me to song? Kong Yong, shet aïu? I shet sha. Prince, I know, okay. Good night, pretty, ngan thiah noh. Have a sweet dream. God bless you. You also, Pynhun, have a blessing you. Can you speak Hindi language? Language Hindi ta thora thora. Ai shalem ngan ïoh thiah bha. Ta. Sai. Bye, kiss. Bye. Bye. Let's go. Hi, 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 hi. Subscribe lah. Iman. Mynta ba dang shu da dang biang. Eh, biang ta. Lei da. Mo la buh U Blei ta. Sa leh kumno ke. Jan lut ki jingsngewsih haba peit ïa phi. Oh, tension re. Tension aïu ko? Ngi tension. Ngi pat ngim ju buh re, ngi sngewsih te sngewsih. Ngi ki briew ngi hap ban bat ki jingsngewsih, ki jingkmen. Shipor ngi kmen, shipor ngi sngewsih. Bad u briew u dei ban don bad ki jingsngewsih, ki jingeh namar da ngim don kine ki jingsngewsih jingeh em, nga tharai ngim kynmaw ïa U Blei. Da ki jingdon kine ngi kynmaw U Blei, ngi dang kynmaw, ngi dang duwai mo, ta ka dang. Sngewsih te sngewsih ha la ki kam. Sha saw green tea. Babang, babang. Iskuin pha ïa phi da ïa TF. Ani, kumno tip kyrteng jong nga. To khublei shibun, my love. Oh, to la wan reply my love, nga leh reply my love. Phi Ashni ne em? Ha? Ani Tasha. Bai. Kasha ba best. Kasha. I'm from Mizoram. Oh, thank you. Which class study you, by the way? Class, ngan ong kumno te ba ong ba nga leit skul khadduh haduh class 10 ngan ong kumno. Till class 10. I start. I start. Which class study, by the way? I have stopped my study in class 10. So sorry. My English is not good. Kumba ong utu u briew. Because I study in Khasi. Because I study in Khasi school. So what's the way? No problem. So then don't mind, please. You are married? No. Good night. Love you so much. Love you too. Good night. Sleep well. Ka dei ba phi ong nga sngewthuh ïa kata. Hooid, khublei shibun. Green tea, no black tea. Green tea, yes. Green tea. Eh, laki. It's a black tea. Ah, what? Ah, sorry. He actually Shu shong nga hatai. Shong phi. Shong nga hatai. Kane ka sha jong nga ruh kaba bang. Ha? Shong ito. Namar ba nga hap peit kito ki dak. Ki dak. Wan dih sha lang noh bad ngi ale, paralok. Subscribe lang mo paralok, shim kane ka sha ngan ai. Ai sha lem se ni kwah sha te ni phi bha briew shisha ngam ju ngiah ban peit ïa phi. Shim. Wow, la jaw. Phim ang re la jaw ta ka daw. But see in black tea. Oh. Balei phi? Le la wan ka cha. He he he. Who is your side in? She's my mom. She's my mom. One rap said hi. Hi, one rap. One rap. Yo, yo. So kumba yo, yo. Bha le one rap mo. One rap. Nga la dep shit bniat. Nga la shit arsien. Ïa tu khana na se paralok. Phi la dep pule aïu. Nga la dep pule khleng tiar phi. Tang class 10 phi pule nga. Ani itynnad ïa ka kong haba ka rikhi. Ni phi syn bha phi mo. Em phi syn nang la syn re phi. आप कहाँ से हो? मैं समझा नहीं। खासी हो? Ani pat thiah re sa ba lambok pat thiah re ngi dang ïa bun ïa dang ïa rkhi ta hok shini. Hi Fimi. Hi. Hi Kong Kong. Hi Sting Motsun. Mana ba hi Fimi? Hi Wanda, Wanda Marwein. Kata ko. Hi Kong Kong. Ni topit. Basket to. Thiah mit mo. Wow. Wow. To da ïa sa thiah suk. To TF. Phi kyrteng aïu TF. Phi ruh thiah suk, khublei kyrkhu ïa phi mo. Phi dang dih sha em hooid. Sa shisien pat nga kyrpad ïa phi mo paralok ba phin subscribe lang ïa ngi, da phi itynnad, da phi sngew itynnad ïa ngi. Phi ïa nang bha ban ak film biang. Ba ak phi sia, God bless you mo. To khublei shibun Wanda Risha Marwei. Sa Saitjaiñ ngi sa pyllait biang ka film. Ka film thymmai kein kata, short video, ym dei da ka film full bad, short video. Ricky, Ricky cute. Where are you from? We are from Meghalaya. Imam jong phi ne? Ym dei, ym dei da. I dei tang ha film. Pyni dur lang seh ïa iwei ruh. I ta iwei ruh. Pyni re namar ba ym ju pyni dur ine director jong i. Film ai lang re ïa nga. Ha? Phi ïa shongkai ne practice ei ei ne kata por ngi dang shu dep shet jingbam. Shet jingbam to la shet sa jingtah kata por tang ngi Iban dari Lyngdoh hai. Ym pat thiah re kong, pat thiah re ni. Da um. Ai lang sa ka sha sa on. Ha ai. Pyntien nga a. U bang. Subscribe nu jingbam. Lesi idem. I bang jingbam jong ngi. Oh, map phi mo. Kaei map? Phi pynmap leh ïa ngi. Ni la kren beit phi phi. Your mom looking great. Thank you. Thank you, sngewbha ban ai. Thap kumne. Like lang. Ano? To. Balei um to. Okay. To. Phi. Bye, good night. To, Hardy. Good night. Bless you. Good night. Have a blessing night. Thank you. You too. Ani, ani bang ba tos ba ai ma phi. Bang ba tos ba ai ma phi. Bang bha mo ai ma nga lai te. Subscribe lang da phi bang. Ap sa ai ïa phi sa jingbam Khasi. Hangta lai te phin sa ong. Putharo, putharo. My from India, Darjeeling, and you from Meghalaya. If you like this channel, please share, like, and subscribe. Nice to meet you. Hai phi dang leh aïu kong la katta met dang ïa dih sha. Leh lai phi phi. Wan chan shooting. Ai lang uto u kpu ba phi bam. Ha. Chem. La bang. Thiah, thiah met bha mo kata ba thiah re. Nga la dep shoot niat. Nga la shoot asin ai. Iba na shoot bang. Support lem mo to phi ruh Wanan Sakra. Wanan. Mewan Nongrum, hi Mewan. Good night and sweet dream. Nga kitbok ba phin ïa kiew shaphrang. Khublei shibun and iri, iri ku, iri, wei to kyrteng ngam nang kynnoh leh. Wei. No. Kui. Eri Kui. Eri Kui. Eri. Phi ruh, khublei shibun, Blei kyrkhu ïa phi. Ha ka saham. Hai ngan noh hai. Dur jong phi. Putharo. Biang ba. Nga Putharo, Putharo. Your kumba ong ma rangbah. Your face look like Putharo. Your face look like. Phin sa long best actress ha kawei ka sngi. Sur kren jong phi ruh sngewtynnat shisha. Khublei shibun. Emerson Nongrum. Khublei. Nga kyrmen ba phi ïa kyrshan kumta mo. Khublei shihajar nguh ïa phi. Met sat hai. To rkhie biang seh, sngewtynnat ba rkhie i kong. Kong Yong. Mo, rkhie. Nga set na ka skul. Rkhie. Nai rkhie kynsan re. Ka phi sah shaei? Ngi sah sha Mawlai Banalari. Subha Hajong, ka dur phi suk ïa, khublei shibun eh. Tang ba bha briew tam eh hangne, dei U Blei. Dei U Blei hi ba bha briew. Ah, ka wat. Ka Tamil ruh dang dei sha. Okay. Pronoun Eric, by the way. Eric. Eric. Sorry, Eric ma. Nya ha. Lait lang ma paralok. Ngin sa ïakynduh ha kawei ka sngi bad phi. Subscribe lang. Ngi lyngkot ha lait kti nga da peit peit. Balei? Lyngkot na. Lyngkot ka kti nga. Dang, ashaw. Pyni dur ti wei seh mano ine. Wan. Nama yong. Yong shano mo? Yong la. Yong re. Yong kwai. To iwei. Ito iwei ym ju pyni dur re namar ba dei. I nong ayu te nong. Sa pyni. Da phi kwah i ithuh sa peit ka serial kumne jong nga. Wan shan shooting. Sa nong ïa peit hei kim. O sa. Apsha, apsha, police jong nga to. Sa nong ïa peit hei ki phi baroh, nga te thiah noh hei ki hap leit class te mo, bye, good night, my sister. Wan shan shooting. Okay, khublei shibun ba phi pynlut por kane ka miet kaba mynta. Thiah noh kein ba phi leit skul ruh kumno ba phi thiah noh. To sa leh bha ki jingpule mo, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ai kwai lem. Man ai. Ai lem ku kwai phi mei. U kwai mynta em u best bha. Ïa ong hana best bha. Phi tip phah leit phi ïa nga mynne. Oh. Kwai. Oh, ni, ni, ni. Ki kong dang bam kwai ai lang kong. Khasi. Sarong ma pyni kwai. ak tang marwei se ha kata ka sngi em ak bun. Bun mo. Ine ma nga. Ti wei ar, ani dang bun. Don Bok Official. Hi, new subscribe mo. To khublei shibun Don Bok. Subscribe lang. Khublei kyrkhu ïa phi. Ba ak kmie ne ak khun ha ka film kumwei jong nga. I ak, i dei i actress hato. I dei i ak khun. New subscribe mo, sister. Nice to meet you. Mewan Nongrum. Okay, Mewan, thank you. God bless you. Thank you. Khublei shibun ïa phi. Zak. Pat thiah mo, em. Morning, ma'ams. You also morning. Have a good day. Phi ïa dei na shaei mo, ngi dei na Mawlai Banari. But hello. Ani sa kumba ap haduh da shai. Yeah. I love you, ma'ams. I love you too. I like sugar, ma'am. Ka ayu, ai ga nga. Bible. Te mynne nga wad ma nga. Bible shi Bible. I love you, ma'am. Hi, Iba Mon Ba. Bang ha leh ta ka shat shat i mom. Da dei don tu wei la mi pia. Oi, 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 oi. Hey. How are you, ma'ams? Good, and you? Ni suthu re ne ka ktien jong ngi ne lai te. Can you speak English, please? Hi, beautiful Wan Bhalang. Hi, Wan Bhalang. First time ba nga ïohi ïa ka jingleh live kaba itynnad ban ïa kiwei bad nga da itynnad bha ïa ka rukom leh live jong phi. Khublei shibun, Enric. Di, shu touch, shu show na ta. Phim pat thiah re. Dei da pat thiah re phi. Ngin thiah noh ïa sa shipa. Ngi lei dang shu dep shet jingbam phi tip. Leh, Iba Mon Warba. Leh. Dang leh live bad phi kein. Good night, good night you too. How old are you, ma'ams? Dang khynnah, I'm so also Chinese, 20 year old. Phi sah shaei? Sha Mawlai Banari. Wah, ha ak kein Iba Mon. Jingbam aïu ba bam lashai? Jingbam aïu lashai? Katba bam dei ja ne bam jingbam Khasi, hangne mynstep shet jingbam Khasi da. Thank you, ma'am. Oh, you're most welcome. Thank you, ma'am. Okay. Shano i Mombiej, i Mombiej. Te phi leh shaei? Biang phi pule aïu mynta? Ngam pule shuh phi mynta. Phi sah shaei, ma'am? Ba la Lumbor Sangren. Ngi sah sha Mawlai Banalari. Phi pat? Khublei shibun ba phi ïa wan lang kane ka miet ka mynta, dei ba U Blei ba ïarap ba ai Ba pasiaw lang ïa phi ban don lang hangne ka por kaba mynta. Sa subscribe lang mo paralok. Nga te ngam don ka ktien ei ei re. Tang ba tang kawei ba nga ong ba phi la don lang hangne ka por kaba mynta nga la ita ngam nang hi ruh ban kren. Tang ka jingai khublei hi ïa phi. Phi dei dukan ne? Em. I dei i kmie jong ine i ba shna film ïa ngi. I dei jingbam sha tu sha hospital Robert Jaya. Ngi teng teng ngi shait, hooid ngi shait jingbam mynmiet kumne. Bad mynstep, mynsngi da ngi lait por, da ngim donkam ei ei ngi la shooting film. Ban na la ri ka dei workshop. Tang ba hatei ke na hap ong ba na la ri ke ba ki kham tip te. Thlong kumjuh. Mawlai Mawïong em dei Mawlai ba na la ri hooid. Nga te ngan subscribe mynta mynta. Khublei shibun Eric. Phi dei ne ei Eric? Ai lang se ka sha. He. Nga dei Eureka. Tip re. Bad ngan share lang ruh sha ki paralok. To khublei shibun ni nga sngewtynnat ïa phi. From the Philippines, ma'ams. Oh, thank you. Nice to meet you. Hano phi shong dukan? Shong re ma nga, shong i mei jong ine ba shna film ïa ngi. Sha tu sha Jan Hospital Robert. Jingbam ka shong hato ha long ha lait mo, long sha veranda kumto ta. Hano phi shong dukan, oh, la dep. I Bah Monor Bah, so cute. Phi ruh kum, oh, map ma. I Bah Mon, phi ruh kumjuh kan. Phi bha briew kumjuh, U Blei la thaw kumjuh. Nga dei na Shella. Oh, kumta mo ani la jngai. Long beit kumba phi ju long, um don kam adda kumno kumno ruh, bad ka wang beit kumne man ka por phin sa ïoh. Kheit beit ïa u soh, khublei shibun ma. Hooid da ngi trei ka kam kaei kaei ruh, da ngi wad lang ngi trei ka kam kaba rit ruh. Ngi hap ïa shah beit namar ba kane ka kam kaba rit ruh dei U Blei hi ba ai. Nga te nga long kumta phi, ym dei re ba nga kren sarong nga jong ma. Namar nga dei na nongkyndong, nga mih na ka ïing, long ïing kaba duk, nga sngewthuh, nga kham sngewthuh hi wat la nga dang khynnah kumne ruh. Nga hap husiar hi ïa la nga hap long ïar jingmut jingpyrkhat ma. Namar ba ngi hap tei ïa ka jong ka duwan, ka jong ka ïing ka sem. Ban pynkmen ïa ba ha ïing ha sem, khamtam ïa i pa, bad khamtam ïa U Blei uba na jrong. India da Miss na India. Phi don katno ngut shipara? Ngi don san ngut. Sngewsih ei ma paralok ba ngam lap ban pule kito kiba comment. Ei long ïa ei ïa nga marwei hangne ma. Ha? Ah. Mano ba bam kwai? Ngam bam kwai ra. Phi dei shnong aïu? Nga ni thoh, nga dei shnong Thaiñ Mawkyrwat, tang ba sha Jyrlang. Mynta sngi te itynnad te ka live phi. Oh, shanbar. Oh, khublei shibun ma. Kita da leh live ngi leh comedy ha. Ngi don ruh don tang kynthei suda. Ngi leh comedy ngi rikhi bad. Da ngi leh live kumne bad phi em ngi sa long shngaiñ te lait tension. Tang ba ngim ju tension hi ruh, ngin tension la aïu ma. Namar U Blei u kham kha, u khlem phah re ngi ban wan shane pyrthei ban tension. Kwah ïa ngi ba ngin pynïar ïa ka jingmut jingpyrkhat ban leh bha, ban sumar bha ka jingim la jong. Ban pynkmen lang iwei iwei. Mynnin te don kito ba rkhie beit la ïa ak palat isih. Em ba ki ïa rkhie ba ki ong ba don ba comment te ong rkhie, rkhie biang seh kong ba sngewtynnat ba rkhie kumne ban sngewthuh aïu te ban ki sngewtynnat em da don ba rkhie ngi ruh rkhie lang. Uto u Pulloi u dei fan jong phi ne na Brazil. Uno? Oh, ngam sngewthuh te kato ka ktien. Namar ba u thoh kumto ki dak te mo. Stevenson. Thiah noh kong kong la miet. Ha, ngi thiah noh. U ïaroh ïa ka jingbha briew ïa phi, phi ithuh ki dak. Oh, Piolo Mas. Piolo Mas, I'm so sorry. I don't understand you talks like that. You can speak English? Can you tell me English, please? I don't understand. If you don't mind. Andrew Cook phi sngewthuh ma phi ni. Trem bha mo. Trem bha. Ni nga thngan nga. Ni ong pa dem. Khublei shibun. Good night, sweet dream. Take care of yourself. God bless you. Ta Steven stream phi ruh. God bless you. Have a good day. Mynta lei good night shuh. Have a good day. Good morning. Ngi ïa mlien ban thiah miet te balei ngi long kumne. Nathan Khasi Gospel Channel nang si. Hi Nathan. Kumno phi long? Have a good days. Pat thiah seh duwai ïa ngi army ruh. Army ruh. Pat thiah da. Pulloi no, so cute Pulloi, thank you. Tang ba ngam sngewthuh to ka ktien. La thait phi, ni la thait ba trei kam. Ki paralok ba sbun sngewtynnat eh ha ni sngewtynnat mynta ka miet ba don tang ki paralok ba ai mynsiem. Kynjah phi nga mynta ïathuh khana noh ïa nga. Sa subscribe lang ma. Paralok da phi itynnat kane ka live jong ngi. Live stream jong ngi. Pulloi, Pulloi. Ta. Pulloi. U type da ka ktien put, oh, Brazil u nang English re bapli. Ani trem bha mo phi Eric. Ani. Khublei shibun Eric ba phi pynsngewthuh. Pulloi, I'm so sorry, but I love. Phi dei na Mawkyrwat sa? Hooid. Dei na Mawkyrwat. Ani la ta. Joby Matthew, hi. Oh my goodness. Ah, ni peit, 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 la leh style. Sunday. Leh tip sngi mo kong kong bad U Blei u don ryngkat bad phi bad U Blei u ïoh wan ha i mei i pa i phi hooid. Khublei shi hajar nguh ïa phi wan Westerning Mylliem Ngap ni nga sngew bha bok mynta sngi ba ki don tang kiba ai mynsiem lang ïa nga. Nga te hooid nga long ka briew kaba bieit tang ba ïa kaba ngan klet ban duwai U Blei ngam klet re. Ngam dei re ba nga kren sarong. Ni nga sngew da phi ong shaphang i mei i pa namar ba phi tip nga da leit skul mynshuwa ruh naduh klas 3 klas 4 ngam ju don lang re bad i mei i pa. Ta da la heh kumne ruh nga la wan bylla hi. Nga dei khun khadduh mo nga ïathuh phi ym dei re nga sa sarong ïa la jong. Tang ba ïa kaba ngan shong ha ïing nga isynei ba duk kaba ngan thaw la ka lad ba mo ba ngan pyrshang ba nga ruh nga hap siew kylliang noh ïa i mei ba ngan ai kylliang noh ba i mei la pynheh pynsan katne ïa nga. Da pyrkhat da phi kren shaphang i mei i pa em long nga sngew, nga miss em. Tang ba nga ïa call hi teng teng. Sngewbha sa subscribe lem channel jong nga mo. Sa like, comment, share lem mo paralok ba ïeit best. Bible. Press ïa u bell icon namar nga best kane ka channel jong phi paralok, nga la subscribe lang. Hooid to khublei Nathan ïa phi, nga ruh ngan sa subscribe lang ïa phi ma Nathan. Okay, I'm Roadster and from I want to see something that we pretend right. Kaei kata? Sembor u kren, oh, hooid. Namar phi long dur kum Brazilian te ta ka daw. Ni, kumta sa. Kumno la kata baje pat thiah re. Ko ba ba ngi dang shu dep treikam ngi lei te mynta. Ka ja ing ma ta ka Bible. Phi dei na Mawkyrwat ong, hooid. Kato ba translate ba kren u Polo. To khublei phi la ïarap ban translate lang ïa nga. Ni ngin ïa thiah noh. Nga ruh na Mawkyrwat. Oh, kumta mo. I dang. Sa shiphang ngan pynkut noh kane ka live. Thiah suk kong, to phi ruh thiah suk. Tymmen, tymmen tynho una bit bilani. Sngewthuh re kren kumno. Thank you, Polo, Pualo, Pualo. Hi, कैसे हो? ठीक हो? हाँ? Dkhar, Dkhar, Philippine, Brazil, ki ong kumno to? Synteng ruh don, Khasi ruh don te. Da ki kren bha em sngewtynnat hi mo. Calvin TH said hi, hi Calvin. Shaei to da. Eh, nga pang. To sia nga pang. Ani nga. Surkhei de kata sni ka it nang ni. To sia nga pang. Hap ngan pyn-reply ïa u Polo namar um sngewthuh ïa ka ktien to mo. Reply lang. Polo. Polo. E lango Khasi uma das lango dono dan dan. Ani ki trei bha na kine ki reply da ka ktien, kaei da ktien, to shuwa kaei, kaei kato. Hi friend, good morning, good morning itu. To se, to se khyndiat. Beli ta. Please, kuduk krak. Ana, anu, ai. Trim la. Ah, di. Is that your mom? Ym dei re. She's not my mom. Nga dep se. Okay. Au. Ah. Ai. Nga thait nga da pynkem ki bru ba long ne. Anta ba pang. What is she doing? Ong kumno da pynkem. Pang, pang met. Ha? Message. Pat thiah re friend katni por. Pat thiah re. Pat thiah noh mynta. She is hurting you. No, I'm hurt. But she helped me. Is she giving you a message? Massage. Massage. Dei em. Yes. Peit inu Polo te u kren bad ïa nga, long u kren ai mynsiem te ngam sngewthuh. Ki don arngut ki Khasi kiba nang kren kane ka ktien, ki translate ïa nga. Ani jingtrei ne. Ki ong u ïaroh ïa phi ong kumta kumta ma. Ani. Sa subscribe lang mo. Kui tu tu kom ela. Ani em ong hana. Ni shipang shipang hangne le tem to ba balet phi. Sa kena. Nga kilik. Please subscribe lang mo paralok. Like lang. How old are you? I'm 20 year old. Ka ha hutum. Na, ni. Da phi itynnad sa like lang mo paralok kane ka live jong ngi. Ïathuh shuwa se kyrteng dukan jong phi ngan leit thied jingbam ngan thiah noh artat nga lap miet bad phi good night mo. Hato ha? Hato hajan hospital Robert. Hato sha Jaïaw to lad em lad don. Meghalaya Rural Bank. Hajan Meghalaya Rural Bank. Sa thiah suk phi ruh mo. Phi pang kan, phi pang ka, phi pang kti ne hooid kin phi pang ni. Ba shu trai kam na la kata dang shu dep sha jingbam. Na. Nga ruh, nga ruh phi dud. Bad skhem set hai hai, bad skhem. Where are you from? We are from Meghalaya. Nga ruh phi dud u briew ba trei shitom kumba phi naduh ba i pat la i noh. Ni i bang pynbeit hama. Tak. Mana? Tak, eh. Pynbeit temporary mynta. Duh kai sang hestet ni. Em, phi pynbeit temporary, em. Ujar kai shi. Ayo. Da la da ka light. Tak, eh, nang la permanent, eh. Permanent. Naduh ba nga noh na kane ka pyrthei ngam dei ban duh jingkyrmen sngewbha ba U Blei dang duh khmat jong phi. Ha? U Blei bad dang i peit ka dur khmat jong phi ruh lui lui bha da ri kyndong mo duh khublei shibun mo assistant. Nga ruh ngam kwah hi ruh ba ngan leh, nga kwah hi ba ngan ïaid beit ïa la ka jong ka lynti mo. Khublei shibun ba phi ai mynsiem ïa nga. I love you, love you too. O to don bok ba pynjem na mo. To khublei shibun. Nga kwah te ban ïa hangne tang ba nga lehrain. Ban? Duwai beit sa. Tang ba hangne lehrain. Ni lehrain mo. Oh. Te paralok nga kwah ban ong jingong phi mo, phi kwah ne em ban sngap, da phi kwah ban sngap sa comment, da phim kwah ruh to lei lei da. Nga kwah ban nai lehrain. Nga kwah ban namar nga shait mlien ïa la jong mo, te nga kwah hi ïa phi namar ba phi ruh phi ai mynsiem ïa nga. Hangne por ba mynta. Kwah ong aïu ïa u Paul em. Ïa kaei. Em, ba katne sngi, katne por ngi la dep leh live bad phi mo. Te ba phi kyrshan lang ïa ngi da ki ktien kiba jem, da ki ktien khamtam eh ba phi ai ka kyntien nyngkong eh ha khmat U Blei ïa ngi. Te nga kwah em ïa phi ba kane ka por kaba mynta ba da lada phi sngew ei ei, lada phi sngew ïa, sngew ba ngi long kita ki khun jong U Blei, te nga kwah hi ban ong ïa phi ba nga kwah ban duwai lang ïa phi ha kane ka por ba mynta bad ïa ngi lang baroh ba ngin ïa kiew ïa ki kam ba ngi leh man ka sngi. Phi kwah ne em paralok ba ngan duwai nga ha kane por ba mynta? Ani first time ïa i Khasi leh live na la kata por ruh ba thiah. Bun kam te uno uno ba lehrain ban phla ha khmat ki briew, nga ruh nga lehrain phla ha khmat u kpa jong nga. Hooid ka dei kata. Kwah paralok ba ngan duwai ha kane met ba mynta. Ngam nang re ban duwai. Tang ba nga shu duwai ka duwai mo. Hooid long kata kaba best kata ba duwai. Kwah sis. Ong kumta. Long confident basis ha ta. Namar ba nga hap pynkut noh kane ka live lashai ngi ruh ngi hap treikam, hap shait jingbam te. Shuwa ba ngan pynkut ne jingduwai nga kwah ban ayu ban duwai mo. Wat la jingduwai jong nga ruh i don ki long tang khyndiat ruh nga bad ngam nang hi ruh. Nga don hi mynsiem lehraiñ tang ba ngan shlur ha phi namar phi ai jingkyrmen ïa nga, phi ai jingkyrmen ïa nga. Namar U Blei hi u ai ïa ngi kata ka jingkyrmen bad kata ka jingkyrmen, ka jingshlur ïa ngi mo. Te Tang pleasure. Pynkham ïa kata baroh thiah. To pynlong noh ka jingduwai nga ïoh thiah noh ma nga. Duwai la nga don ha Goa mynta nga trei. Ngin peit hi re ngin khap rip la ngin khap rip ngin. My real name Aaron. Ate. To. Hashwa ba ngan duwai ngan shim shuwa katto katne na ka lynnong ka jong U Blei, ka Bible jong U Blei ma paralok. Da. Ni, ta, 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 ta. Kato ka, ka, kato ka. Ai, Ephesus nang ka 10 ta, ong na, kon to ka mo. Ba. Ka tengah da ta Ephesus. Ephesus. Nang pule lang sen, long kumno, long kumno. My real name. Phi leh live shaphang kaei paralok kata por. Ngi leh live mynta ba ngin ïa pynkmen iwei iwei bad ngi mut ban duwai noh. Ephesus. Wat shu ei mo paralok, nga dang wad mo. Okay. Nga dang wad mo. Khublei seh la san thiah bad no phi don hangto. Ngi don lang bad kine paralok. Kham shane la. Ban duwai, ban duwai. Ban duwai noh te. Hato, hato. Ana. La ikim. Ngi don lang hangne bad kine ba shooting film lang bad ngi. Ba ha ïing. Ngi ïa don lang hangne family hi. Exodus. Ani tei wai la ong. Mih lang baroh paralok. Hooid, ngi ïa don lang hangne hi. Oto. Kane. Kane. Sang. To. To. Baroh. Ha ïing phin pat ïa thiah mo hooid. Merry Christian. Thank you. Trying her best now. Okay. Ngan ong kumno pha. Dang ngan shu, ngan duwai, oh, ngan pule. If you want to listen. If you want to listen. If you want to listen Bible verse. If you want to listen Bibles, I will give you a lesson. I will read. I will read. Listen to the items na. Listen. Wat shu ai ma ka ktien phareng jong nga kam da ïa re. Phi thiah met pha thiah biang. To Max, ïa duwai lang noh bad ngi mo. Duwai lang noh bad ngi mo. Te mynta ngan shim la kloi em paralok. Nga shu ai ma paralok ba nga pynslem ïa phi. Tang ba nga hap hi mynta ban duwai namar ba nga shu kmen palat ba phi ai jingsneng, phi ai mynsiem lang ïa ngi. Te ngan shim noh na ka ktien ka jong U Blei ma paralok shuwa ban duwai. Nga ïoh ban shim na ka kitab i Salm ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 1 ter ter, ktien kiba ong kumne. To ïa leh kmen ha U Trai ko phi kiba hok. Ka jingïaroh ka long kaba itynnad ïa kiba bieit. To ainguh ha U Trai ha ka duitara. To rwai ïa ki jingïaroh ha U Trai ha ka nabel kaba 10 ksai. To rwai ha u ïa ki jingrwai kiba ïeit kiba thymmai. To tem bha da ka jingsawa bajam. Namar ka ktien U Trai ka long kaba dei, bad ka kam jong u baroh la leh ha ka jingshisha. U ïeit ïa ka hok bad ïa ka jingbishar, ka khyndew ka dap da ka jingleh isynei da U Trai. Te paralok nga la ïoh ban pynsngew ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, to U Blei u kyrkhu. To paralok ngin ïa phai U Blei jingduwai, ngan duwai kane ka miet kaba mynta. To ngan duwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit, ba me la ïohi, ba me la ker lada ïa ngi khamtam eh kane ka sngi kaba mynta. Me la ri me kane ma me da ki slang ti kiba don bor jong me ko Kynrad ba ïeit. Bad nga sngewkmen shibun eh ba ki paralok kiba mynta kiba nga ïoh ban leh live ha kane ka miet kaba mynta, ki ai jingsneng lang ïa nga, ki ai jingkmen, ki buh ïa nga ha ka ktien ka jong me, ki pynpaw ïa nga da ka kyrteng ka jong me ha khlieh eh kane ko Trai Jisu. Nga lei ko Trai nga long tang ka briew, ngam don ei ei kane ko Trai ban ai ha kane ka miet kaba mynta. Namar nga i ki paralok jong nga kiba sneng ngi kyntiew lang kane ka miet kaba mynta, ki long kiba shlur, ki long kiba ai ïa nga ba ngan long shlur shuh shuh ba ngan trei ka kam ka jong me, khamtam eh ba ngan pynsngewbha kiba ha ïing ha sem lane ki paralok ba jor bad ha kum kane ka miet kaba mynta. Nga duwai na ka bynta ki paralok kiba don lang ha kane ka por kaba mynta. Ai ïa ki ko Trai ba kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah, kin ïaid da ka akor ka burom, kin kynmaw ïeit ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Nga ainguh ka burom tang ha me ko Kynrad ba men pasiaw ha ki ba kin khlaiñ shuh shuh ban shakri ka mon ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Nga long ka briew kaba pop, kaba duna, kaba duk na kiba duk, kaba tngit na kiba tngit. Hynrei ha kum kane ka por kaba mynta nga pynpaw kata ka jinglong shlur ba me hi ba phah ïa nga ko Trai ba ngan ai kane ka khubor ha ki paralok. Bad ma me hi ko Trai me phah ïa ki paralok ba kin long jan long lem bad nga kane ka miet kaba mynta. A Blei Kynrad, kum shakri plot ka bynta shisien pat nga ainguh ko Trai ba kine ki sngi ki por kiba la dep ko Trai, da khlem ka bor ka jong me ko Trai, ngim lah ban ïaid ban ïeng haduh kine ki sngi kiba mynta ko Trai, naduh ba sdang ka pyrthei haduh kaba mynta. Bad nga ainguh ko Trai ba ngin ïaid ngin ïeng ha ryngkat ka kti kaba don bor jong me ba men kner. Khamtam eh ka ïing ka sem ka jong nga, ka ïing ka sem paralok jong nga, bad ka ïing ka sem ki paralok kiba don lang kane ka miet kaba mynta. Nga ainguh da ka burom ka jong me ko Kynrad ba ïeit. Me long U Blei uba bha, me long U Blei uba ker ïa ngi ko Trai. Me long U Blei ba ngi mane tang ïa me ko Trai. Ym don shuh ki blei kiba long tang ma me, lait tang ïa me ngi shakri. Bad lait tang ïa me hi ruh ko Trai ngin ai ka burom. Ko paralok ba ïeit ba sngew lang kane ka miet kaba mynta. Wat shim kiei kiei, wat sngew ei ei ba nga long ka briew kaba duna. Map ki pop ki jingduna kiba phi lah ban ïohi ka jingim ka jong ngi kiba man ka sngi. Bad to nang kyrshan shuh shuh ka kam kaba ngi trei man ka sngi. Ym ki kam ki jong kane ka pyrthei hynrei khamtam eh ba ngin shakri ka mon ka jong U Blei. Ngam don ei paralok ban ai kane ka miet kaba mynta, ngam don ei ruh ko Jisu Kynrad ban ai ha ka por kane ka por kaba mynta ko Kynrad ba ïeit. Shem A Blei jingkhot jong ngi ko Trai kane ka miet kaba mynta. Ïarap ban pynsngewthuh lang ki sngi kiban sa wan ko Trai. Map ba khlaiñ jingduna kiba me lah ban shem sha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kine buti ba shynna ka mon jong me. Bad ha kaba ïa jong kane ka jingsyllok ka jong ngi ka bret ko Trai Jisu Nongpynim. Ngam lah kham da ainguh ka kyrteng ka Blei Kpa, Blei Khun, Blei Mynsiem Bakhuid. Ïeng phi jingsyllok ka briew ka peng sha border u mynsiem khuid. To kine la ki jong Salem bad ngi jong Salem bad to kine ngi kiba me ka juk tem khuid thiang tam kaba don bor ka jong me kylleng sa dong sa tap jong me pynthait ïa u Trai. Ïa kaba me ïai long Blei juh hynnin, Blei mynta, Blei shaduh rta ba bym bym jukruh. Amen. Nga ngeit skhem paralok ba phin ïa sngap kane ka jingduwai ka jong nga. Nga lehraiñ hi ruh ba ngam nang tang ba nga sngewkmen hi ruh ba phi ïa shah kane ka por mynta. Te paralok ym don ei shuh ban ai phi. Ni nga kmen shibun eh paralok ba phi ïa sngap ba phi kyntu lang ïa nga ba ngan trei shitom shuh shuh ban shakri ka mon jong U Blei. Te ngin sa ïakynduh pat mo paralok. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh paralok. Ni nga ïeit ïa phi paralok. Bye paralok. Ngin sa ïakynduh pat. Thanks sister to your praying. Good night. Okay, khublei shibun. Khublei. Ta lei lei re amen sister. Ta good night, good night ïa phi baroh. Khublei lei lei re. Ngam nang hi ruh ban duwai. Khublei lei lei re ta phi ruh khublei shibun ba phi ïa sngap. Oh, kan jingkhlem rang. Pyni dur kan kito kiwei ruh. You know at least one to work. You know at least one to work. Pynpathiah na. It's already great. Thank you. Phin dei ban lehraiñ haba phi leh ïa, haba phi ïakren ha ban ïa U Blei. Ha ka dei kata ruh. Mut thiah na ta thiah suk ma. Hai phi leh ïa. Dang bynnud hi ïa phi paralok tang ba leh kumno kein ngi hap thiah noh namar lashai ngi hap trei kam la pang ruh kum. 2 baje. Thiah noh ïa. Oh, to phi ruh kumjuh pat thiah re se kane miet. God bless you, sister. Thank you. You also. Bye, thiah noh. Sngewbha ba subscribe lang. Da phi sngewtynnat ïa kane ka jingduwai jong nga kane ka bad mynta. Sa share lang paralok ma, sa subscribe lang. Khamtam eh ba phi ïa don lang kane ka miet kaba mynta. Nga kmen eh shibun ba phi ai mynsiem ïa nga. Bad kum kane ka channel jong ngi ma. Ba ngi hap hi kein ban trei shitom ba ngin pynmih la ka jong ka kamai ka kajih ma paralok. Te wat sngew ei ei ma paralok kane ka miet kaba mynta nga lei ngam don ei nga don tang ki jingduna suda. Da phi i ki serial lane ki short film jong ngi kiba dang duna sa comment lang ma paralok. Sa ai jingsneng lang ïa ngi ruh ba ngin khlaiñ shuh shuh ma ïa kaei ka kam kaba ngi leh man ka sngi. Good night, ta, good night. Read the notice there. La dei por thiah. Hooid, bye. Bye already subscribe. Thank you. God bless you all your family. My sister, don't worry, be happy. Ta, khublei shibun. Thank you. Thank be 5 years no more pray like that at night. Thank you. Good night, sister. Good night. To to se, to to se. Bye, ngi pynlip noh ma. Ngi bynnud phi tang ba lashai ruh ngi leh live biang ma. Paralok. Bye.